Te kumno paralok ba ïeit, shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel jong nga, ka Jingtip Technology. Bad ha kane ka sngi paralok ba ïeit, nga kwah ban hikai ïa phi ba kumno ba phi lah ban kamai pisa mo, haba phi thied ïa ki tiar ki tar online na kino kino ki website kiba don ha e-commerce sites mo, kum ka Amazon, Flipkart ei ei. Te ale ngan pyni ïa phi hapoh kane ka video. Nyngkong duh phi dei ban leit hapoh une u app, ngan sa buh ïa ka link jong une u app hapoh description mo. Te mynta nga kwah ban thied tiar nangne napoh Amazon. Phi lah ban i ka Amazon ka ai profit shibun ha mynta, 15% ka ai profit mo. Da phi thied tiar nangne. Te phi lah ban i baroh ki details ki la don lut hangne. Time for crediting, reward, information and conditions. Te ngin leit hangto, go to store. Te phi lah ban pule kito ki conditions ba don hangto mo. Te phi lah ban i kata hajrong ki la thoh activated. Te ale ngin ïa search ïa katu ka tiar ba nga mut thied. Ka dei ka kot. Te ngin ïa search ïa ka. Ka la mih kumto. Te ngin ïa scroll, ngin ïa peit kaei kata ba ngi kwah mo. Te ka dei kane, tharai, dei kane. Te phi lah ban i ka dor jong ka sharum ki thoh dei 559 tyngka. Ka ïoh discount 20%. Tang ba phi lah ban peit ïa ka dor tharai jong ka ruh ka dei kumno mo, ha kano ka por ka hiar dor bha, te phi kwah ban peit kumno ban tip ïa kata, ngan buh ïa ka link jong ka hapoh description, ka don kawei lane ngan buh hangne hajrong. Ka don kawei video ba phi lah ban tip ha kano ka por ba ki dor jong ki tiar ki long kiba biang mo. Te ngi la confirm ïa kane ka order. Ngin leh da ka cash on delivery. Te ngin ai continue. Te phi lah ban i nga la confirm ïa katu ka order jong nga. Te sa ban place noh hi ka order. Na biang lut na dong sha dong, te ka dor jong ka dei kumto mo. 559 tyngka. Te ngin ai place your order. Te phi lah ban i tang kumto, order placed, thank you. Ki la thoh mo. Expected date of delivery 24 tarik u Feb. Te mynta ka dei 19 tarik u Feb. Te ngin peit katno kynta katu ka profit kan mih mo hangne hapoh. Te mynta ka dei 21 tarik u Feb. Te phi lah ban i nga la poi notification hangne. Bad kane ka profit jong nga ka la wan 41.93 tyngka. Te na katu ka 559 tyngka nga ïoh 41.93 tyngka, ka mut nga ïoh 15% profit mo. Phi lah ban i kane ka profit jong nga ka la wan hangne, 41.93. Ki la thoh ïa ka sngi ba ngi confirm ïa ka order ei ei ruh. Te tang kumto phi lah ban kamai pisa ba phi thied ki tiar ki tar online. Te phi lah ban i ki bun ha ki website hangne. Phi lah ban leh ïa kane bad phi lah ban kamai khyndiat pa khyndiat. Te khublei shibun ba phi peit ïa kane ka video jong nga, ngeit skhem kan ïarap phi iwei pa iwei.